Haga jing lekai ICC Cricket World Cup hapringa New Zealand Persia ke Pakistan. Haba pai shakre jing lekai ke Pakistan kalamat ya ganam job hadin magalala ban pelim ya New Zealand da arpway runs lengba ka DLS method. But lengba ga jing job ke Pakistan kadang don jingkerman bani urung sya ka semi final jong ka World Cup mentau senam. Hagawai pat ka jing lekai hapringa England Persia ke Australia. Haba pai shakre jing lekai ke Australia kalala ban pelim ya ka England da live pelai runs. Haga jing lekai Indian Super League hapring ke Hyderabad Persia ke Bengaluru. Haba pai shakre jing lekai baro artali ke kenhun kia khai da marshi gol. Hagawai par ke jing lekai hapring ke East Bengal Persia ke kenhun Aiban ke Kerala Blaster. Haga ke jing lekai ke Kerala Blaster kala khori ke nam job Shabar nalaying hadin magalala bat pelim ka East Bengal da arla kawai. Baling bagan ke jing job ka Kerala Blaster kala kiusha ka kerdan ka baningkong haga mit ya khen poin. Haga jing lekai Primera Liga peringkat Cewas Persia ka kenhun Di Maria ka Benfica. Haba pai shak ke jing lekai ka kenhun jong Di Maria kala khori ka nam job Shabar nalaying da arla not. Baling bagan ke jing job ka Benfica kadon haga kerdan ka bah klidu jong ka mit ya khen poin. Haga jing lekai Serie A peringkat kenhun Giroud ka AC Milan Persia ka Udinese. Haba pai shak ke jing lekai ka AC Milan kalamat ya ka namrem halaying hadin magala sya penlim ka Udinese dai weilanot. Badia ka shigol jong ka Udinese layo ban tap leng baga penalti balakan jat dau Pereira haka minit ka ban riu peu ar. Haga wai pat ka jing lekai ha peringkat Atalanta Persia ka kenhun Martinez ka Inter Milan. Haba pai shak ke jing lekai ka Inter Milan kala khori ka nam job hadin magalala bat pelim ya ka Atalanta da arla kawai. Bat shigol layo ban tap dau Martinez naga banta ka Inter Milan haga ke jing lekai. Baling bagan ke jing job ka Inter Milan kadang ne kerdan ka baningkong hakamit ya khen poin. Haga jing lekai La Liga peringkat kenhun Ramos ka Sevilla Persia ka Celta Vigo. Haba pai shak ke jing lekai baro artli ki kenhun kia khai da marshi gol. Haga jing lekai peringkat Las Palmas Persia ka Atletico Madrid. Haga ke jing lekai ka Atletico Madrid kalamat ya ka namrem da arla kawai. Haga jing lekai peringkat Barcelona Persia ka Real Sociedad. Haba pai shak ke jing lekai ka Barcelona kala job salit dai weilanot. Badia ke shigol jong ka Barcelona layo ban tap hashwa ban kot ka jing lekai kata ha ka minit ka bakhandai peu plus r lengbau Araujo. Haga jing lekai League 1 peringkat kenhun Mbappe ka PSG Persia ka Montpellier. Haba pai shak ke jing lekai ka PSG kala job suk da lailanot. Henry haga ke jing lekai urang lekai bakensai jong ka PSG Mbappe uklemla bat penkijar. Haga jing lekai Premier League habrenga Fulham Persia ka Manchester United. Haba pai shak ke jing lekai ka Manchester United kalala bat pelim salit ya ka Fulham dai weilanot. Badia ke shigol jong ka Manchester United layo ban tap hashwa ban kut ka jing lekai kata ka minit ka bakhandai peu plus iwei lengbau Bruno Fernandes. Haga jing lekai peringkat Newcastle Persia ka Arsenal. Haga ke jing lekai ka Newcastle kalala ban pelim ya ka Arsenal dai weilanot. Badia ke shigol jong ka Newcastle layo ban tap haga minit ka ban riu peu sau lengbau Gordon. Haga wei pat ka jing lekai Premier League peringkat Manchester City Persia ka Bournemouth. Haba pai shak ke jing lekai ka Manchester City kalala ban pelim suk ya ka Bournemouth dan riu lakawai. Badhaga ke jing lekai Silva layo ban tap argol naga benta ka Manchester City kada haga minit ka ba live peu lai badhaga minit ka ba pra peu lai. Haga jing lekai Bundesliga peringki artli ki kenhun ba kleinbor jong ka League ka Dortmund Persia ka Bayern Munich. Haba pai shak ke jing lekai ka Bayern Munich kalala ban limsuk ya ka Dortmund da saulanot. Haga ba urang lekai ba kensai jong ka Bayern Munich Harry Kane layo ban tap hat-trick haga ke jing lekai. Kata ulayo ban tap haga minit ka ba khandai ka minit ka ba nyeu peu ar ba hashwa ban kot ka jing lekai kata haga minit ka ba khandai peu plus lai. Haga jing lekai Saudi Pro League hapring ka kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Al Khalij. Haba pai shak ke jing lekai ka kenhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr
kalala ban pelim ya ka Al Khalij da ar lanot badia kini ki ar gol jong ka Al Nassr layo ban tep nengkong da orang ile kai ba ken sau jong ka Cristiano Ronaldo haga minit ka ba ar penriu bad ya ka gol ka ba ar layo ban tep da la porte haga minit ka ba san peu pra badia ka bol lai rapen pu da Cristiano Ronaldo ban leng ba ni jing job ka Al Nassr kadang ne kerdan ka ba ar hakam ya king point